Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kenhon ki Hill Farmers Union hene kasngi kashphotarik urisaw araja apusan kalaai da kajingtho sha superintendent ka East Khasi Hills District uba Vivex im halor kajing syakran ben ya ka Kmoiñ walang kabahnya punriu snem ka karta kabadai kanong mare marathon kabalarang ba bat kabadai ru kawai na kidukhat jong ka Hill Farmers Union na HFU sngi Maulen Circle Southwest Khasi Hills District kawai ka Briew ka papanan kami kilat social media kabalatip kum ka twisted kuala kala Kren ben ya ka Kmoiñ haba Kren bat kinong thok khubor hadien ka jeng kendo yaw SP u General Secretary ka HFU Central Body uba Alfon Bird Kharsantiu uloong bana kalyang ka kanhon ka panramjur ya ka jeng syakran ben ya ka Kmoiñ walang ha kirinsan social media kakanhon ka Dawa ka Tnad Pulit bakanwa ya ka ka Briew ka Kren ben bat kadiban Panmap Mardor uloong ru bakum kajat ban Briew kadiban yeng teli bat day ban ailat ya kum kini ki Briew bakin nyo ben ya ki long kami khamtam ya ka Kmoiñ kabalarang ba ka karta henry kabadangya shimbenta haman la kajing mare hakaleng saudong ka jilla hakari bat shabar kari ru kumjo uba kharsanti ulayat ho banna kalyang SP ula kular ban shimkhya halor kani bat ban le ya kabadan kam da kababan rap balada kam Panmap ka Tnad Pulit kade ban penhap kat kum kaan social media act ula kenturu ya ka sarkar ki senglong kumi ki sports association bakin wan chakmat na kabanta banis nok tilang bat ka Hill Farmers Union ban pinrem halor kani ka jingja ki baki Briew ki banabar kin Kren ben khamtam ya ki badon ya ka nam bat burom ha ka jilla Meghalaya Kasni bertenduk ya SP Dr. East Khasi District di Bang Briew kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user ka Kren ben ya Kmoiñ walang ibadai iway member jong ka Hill Farmers Union lapo Southwest Khasi District te niu I ya kani apo u T7 ka kani jong si T7 te nakaliang ka jongi nila pinrem ya kani ka jingjia bakani ka Briew ka Kren ben ya Kmoiñ klem datip ya ka jing sisya sapang ka jing Kmoiñ jadi namar kata kadau kajing sokya kajongi bat kum kinong rap ni yang shiteli bat Kmoiñ ban penram ya kani ka Briew bat ni Dawa naka police department bakade ban wat ya kani ka Briew bakade ban bakade immediately kade ban Panmap bat ni sko ban ong ba kum kini ki jingja ki ban kapor ki Briew ki ba ngimtip naka na ki wipat ki jela bat ki Briew ki ban ru ngimtip te henry kum kini ki jingtho ki ba penthok bria ka social media na ngasmo ban ong ba ngidai ban yang siteli kum kajat ban Briew bat ngidai ngimdai ban ailat kum ki Briew bakin nyoben ya ilong kami khamtam Kmoiñ idi ilong kami Kmoiñ idai ibala yo ka karta ka bajrong nyo pendrus nem ndre idang mare sport adu menta kalong kajing aimen sim ki khon samla kadon kajing aimen sim ya kinong ile kai sport ba kinong aimen sim ya ki khon jo kinong rap ba kai ka ba Kmoiñ ilaya lenti henry ki ngosi ba kani ka Briew ka bana ngimtip te henry nakaliang ka jong SP mentagasngi ila kular ringi ba insim khia halor jong kani bat nakaliang ka police department kin sawat ya kani ka Briew ka dini bat nakaliang ka police department kin sa Phah ka jingtho bat kin sale ya ka jong ka kam nakabenta ba kani ka Briew ka depan Panmap Mardor balada kam Panmap kan ngat hakian diberi ka kum ka social media act bat ni kerpat ru ba kum kini ki jingja nakaliang ka jong ka sarkar bat kum juru nidan ya ki senglong tumi nidan ya ki sport association bakin wan chakmat nakabenta bania snok tilang bat ke Hill Farmers Union ban penrem halor kani ki jingja ka baki Briew ki banabar kin Kren ben ya ki Briew ki badan ya kanam apo kastit ka bi ki te bal yang jong ka Hill Farmers Union ngimdan ban kentho ya no te henry ni yang ka nongrim ba Kmoiñ idai idukhat bapura jong Hill Farmers Union Badha kapor ba Kmoiñ ilet ban shim benta keleng ka Hill Farmers Union ka julum donation na ki dukhat jong ki paranong rep bat pan pencelur ya kalong kami bakan ni chakmat na ka benta ban wan rai ka nam ka buram ya ka cela hatu boleh kani ka memba ka jingwan kendu jongi USP menta kasngi lesi kan pen play ya ki khmat jong ki Briew bat ki wei ki association bakin yasnok tilang bagi Hill Farmers Union na ka benta ban penram
ya kani ka jinjia ha ka bebe kani ka Briew ka jingkeren baik jokai kong Kmoiñ Taiwan minta kasni di rangwan berkendu USP ingin saya perkat yang haka isi lah nak don kam ban le kata ke nakaliang jaga seng ka saya cekmat ken kiba ikong Kmoiñ isa keren Beiñ kale haka dei halor ba kadon ko ka jingtho ba baong ba namar bi ibon kon idan hadu khat amut ki kon te kani ka Briew ko ong ba ka kentho ikong Kmoiñ ba kalong kumba ikong Kmoiñ ilong kumka knai ka bakai bi kon kelam ka jutip te kadai kata ka kentin te le sing refer ya fi ba finpek ya katu ka news ka bami apo T7 kalong ka ba mong bahagi ni kentin ki batok ka Briew Tayo sutu kata kumbi kat baro naki men ki para ki jongai ki bala pass master sudah te baki Briew kin Kren Beiñ ya ka judge Briew ka jongi lam detik bi kanong rem ni yang ha kanong rem ban persa kata bat kani ka Briew ka ban Panmap kata ka di Dawa